Iaka Ingmane juga Maria bala Shimno Shabeneng haka Shnong Iooksi Parish Mawkyndeng West Janda Hills Meghalaya lakur khu bat play haka khatsa tarik unailar arhajar arpoar da Reverend Father Ferdinand Dekar I administrator jangka Jowai Diocese haka jing dan lang jing Reverend Father James Ternyang I economer jangka Shillong Province jangka Seng Solution jang dan Bosco I Reverend Father Henry Warba I Parish Priest jangka Parish Mawkyndeng bat ki wei ki padar bat ki sestar ki brodar bat ki noyalam jangka Saint Perthei bat ki riurang ba jangka Parish bat ki pat riunget jangki Parish ki ba Marjan kum ka Parish Sasnyang Baroto Pramer bat ki wei kumban penken mau ya kani ka Ingmane la tena du usnam arhajar khat ar henry ba klembiang bha ka rukom tre ya kani ka jingte la sange no kumbah riusnam ai hadin riusnam kinong penyat balang kila perkhat ban pendap ya kani ka jingte jo ka Ingmane kila yakran bat u rector I Father Sylvester Syndrome bat kila wan pentipru sya ka province Tiada kajinga trelang jong ipadar na parish, ka Shillong province bat kiriunget jong ka palang Iooksi, lala ban pendap ya kani kajing trei ka ba itenat. Ya ka Ingmane la kerku di ipadar Ferdinand Dekar, bat ya uribon ban pli ya ka Ingmane la od di Father James Ternyang. Ya ka jingkang jong ka Ingmane la pli di Father Henry Warba I parish priest. Ya ka jing niam ban kerku bat ban kenya ya ka Eucharis, lalong kongsan di Father Ferdinand Dekar, Diocesan Administrator, Jowai Diocese. Hakane ka Jingplie ba Jingkyrkhu jo kani ka Ingmane la sakhi ki hajar ngut ki pa riunget jo ka Parish Mawkyndeng lang bat kinong Shnong jo ka Shnong Iooksi da ka jingshong shet bat ka jingriublei. Habakran hakane ka sngi I Father Ferdinand ila Iooksi I Father Provincial bat ka Province Shillong bat ka Parish Mawkyndeng ki bala no senyang ban yarap ya kani ka balang Shnong. Ulakan turu ekipa jang ublei bangi day ban sngungu ye ublei bat ikinong lebha. Ula ongru baka Ingmane kam day than ki mau ki siap bat ka kenro bat ka jing airong ba itenan hendrei de gi do no jongi ki kerstan ki ba penrehem ya ka Ingmane bat ya ka jing mane blei. Tingi day ban long ki ba testa ha ka jing wan mane blei jongi kam tam nei le menta bingila yo ya ka ni ka Ingmane ka ba itenan bat ka ba isong blei. Ngi day ban penskem shu ya ka jing nget jongi ya ka jing penbet penbiang hagaban shna ya ka ni ka Ingmane lakit kli de ka balang Shnong rengkat ka jing arab jong ka Parish bat ka Shillong province hadin ka mas ba khod u secretary balang I Malio ila ai khuble ya baro ki padar ki sestar bat ki nong le bha ban pensa kan mau ka ni ka sngi kila ai ru ki momentos ki special invitees bat ki nong le bha baro hakano phai sngi ladon ka Ingmane sacrament ban sngongu bat yaro ya ublei na ga banta ka ni ka jing ai ba kraw jong ublei ya ka balang Shnong Iooksi